Nakabenta ki khobor ke ba man kasni subscribe yo Antor News. Kanlong ka jingkmen kabakraw ya kinong shnong jong ka shnong dulong nar kabadon hapo Riboy district ha kaba kalayo ban plino ya kajaka sajan bat kajaka sum pajba lane washing platform kabadon hakatay ka shnong ya kabala penmang lengba kaskim MGNREGS kabala kot syaka nyolak sanpu hajar shispa kendai po lawan ban pli pajba ya kanika jaka sajan bat jaka sum dau MLA Katany uba Jason S Molong haka jingya donlang kakong Magdalene S Molong MDC Katany nangta haka jingya donlang jong urang ba shnong uba M Karshadi bat kinong kit kam shnong jong ka shnong dulong nar kilong kmi long pa lembat ki kun samla hadin balade ban pli ya ketika jaka sajan bat jaka sum layo ban penlong ya ka jingya lang lengkot haka shnong dulong nar la ban kedo hang ni baka jingdon jong kani ka jaka sajan jaka sum pajba kalalong ka jing yarap ka bakraw ya kani ka shnong namar kumbalong menta kani ka telong kamjur ngat baro shisnam bat ki pajba kidang shani abet ha kani ka jaka hadin balayo ya katika jing yarap naka office jong block development officer ka umling CNRD block naka MGNREGS menta kala kalalong ka jing kerku ya ka shnong barok kawai Ya pelik jabok ngunum ya berat pathar ki jabok jaban chini shatai namaladang yimnam ban sumar sukher kani kala long kum ka balagim nani kala kum kita ka yin balaja mo ngi ki por ki balade bru jika jingno asinyang ki jong MLA na ka posh ka por jing le isin e ni kermen scam bama pi ki nong shong shnong pilong sha ki nong shong shnong ki basta mishim la klikti ngimshim la shong thai na ka posh ka por kumba pi la man kumba pi la je shisha na duga sni ke bengkong ni la wa shisha ta kila kilimti na konta jong pi tigiru kum kinong ni kimat ni hang ne kum ta MDC bi MLA kidon kam da jinga trailang ru ba kinong shong shnong hatu kira ba shnong kidor bar hima kidor bar ra kum ta ter tika e ka kamram kum kinong shong shnong pa kowe kidon kidon kam ya ka jinga trailang ka jinga smotu jingmut paramani kajing ya teli habang apet kimi mi kishlong la dar kanu kanu skim dan ni kadenu kajing yo anong hapo syong hatau kim chiklo bi tu khana kim chiklo bi nyalap iku kubor ba hash we handre tada dan kanu kajing duna kiklo bi tu khana kapur step ha ka kubor hande kum kinong shong shong ki be et kinong shong shong ki basta pet iki kam penroi kaba amtang shilet Raya kasidong hibro ko eh. Kini na pong MG, di habayuan kerpat di sirong ba sirong yung badokam katin, di marmar hiri ngayon open penpoy no hiya kata, mga suto ba ya katay pipin dongkam piki pa man gasgi hante, di dongkam katin namar mapia bansum pia bansajay namar hamdan gato how flap na kajing shit na kalong kaikay ba pinmat kajing su di ngayon ba ini contribution ibarat ijonga na try ba pin perto lang kan pin pet lang pin skap lang ya ka ega jika pan na kalang jong nga kini isni ki banwan ki nai banwan ba kasutho pa kani ka platform kamara ega ega jing khut ga jing suba hasno ma thau kalom ka ega shnong habang kli na kapor ka lega shnong ko ho umba tingal ngai ba kan ka shnong bla mo yo ka jing ku na mar kum mga tip mga
kini kidong ki than chen deng le ki jinjar ma ki som bo per the people there pure hang ne ko bo kani ka platform nu ko biang ka bi internet banganget ba ye kani phinri phin sumar ba phinri sumar ba kum ka jong la de pin ben pai namar nga ngate bila de namar nga don hapo so kundur la de hang ne mo na da ye de hang te mo le mo khan hang te jinjar han ni hang te na por people there hang ne pure bo adu kane kane dengan net banang ni sakman adam kino kino gijan di bejing jongar kawan san ang ni ai la ke longan ma dengan ba pi ki ang song snom ka sim ya kane mo kani da platform ko jong pi ba pensana ke mg ba contribution na katu ka ningot ki long ba pil long lang thek kum kata ka jong la de ba pil ri ba pil sumar ba pe pa na margan ong ai pi pil ka snom ba sing ang ban biang rong snom ba ku na man pi ko ba slay kum ne ba ka ba mok ba khot mo suba tem ne tang kata ba habang ilong sini ka snom ru ngai ba snom ba khoi ku suba ba malni ngai ba kinong yalam do snom do gi rong ba snom skatri snom ki rong ba ki bron ne pidan kata ka bilta ba ki is ki pat ba ka khoi ku suba ngi dom ka bangin bu hakman anong IP marngangar ong IP nga pi lai iba pi hakini isdam di badan nyamadu madu klam ko ben arsenal idan hala kayeng lejong hala kayeng sang lejong nimla ban ni sunu hakut kapor ka penikai ni ko to suba bagin sa sina kapor bagin long to basum na kapor ke balik ko kapor anget ba ka to jing ma to ka klam kamde ba sukut na tang ka klam kadi ban beteng pade kan nang ni syakmat baka khut ko suba umni tang asnong ka thaw ko khut ko suba dan bastan nai